Hadien ka All Party Meeting kaba la khot da ka sorkar ha ka 31 tarik u Jymmang jong ka snem 2023, halor ka jingpynbeit thymmai ïa ka reservation policy kaba dei ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla, na ka liang ka kynhun Hynñiewtrep National Awakening Movement, KHNAM, Central Executive Committee ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, kata ha ka 27 tarik jong u bnai Naiwieng, ki la leit ban ïakynduh ïa u Chief Secretary ka jylla u Shri D P Wahlang ban pynkynmaw ïa ka sorkar ba dei ban pyndep stet haba ïadei bad katei ka mat. Katei ka jingïakynduh ka dei hadien ba ka sorkar ka la dep ban thung da ka expert committee kaba dei ban peit bniah ïa ka rukom ban pynkylla ïa katei ka mat. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u General Secretary ka seng u Bah Jim M A Neng, u la ong ba ka jingwan jong ki ka dei ban kyrsiew thiah ïa ka sorkar ba ka dei ban kyndit thiah noh haba ïadei bad katei ka mat. U la ong ruh ba na ka liang ka seng ka la buh ka jingkyrpad ïa u Chief Secretary ba u dei ban pynbor ïa ka sorkar ban pynkloi ïa katei ka mat. Shuh shuh u la ong ruh ba na ka liang u Chief Secretary u la ong ba na ka liang ka sorkar kin sa khot biang ïa ka All Party Meeting ban peit biang kaei kaba ka expert committee ka la leh. Phi na ka liang jong i Chief Secretary ong ïa ngi ong ba hadien ka 6 tarik ka jingïalang kaba ar, ba ngi shong kin sa khot biang ïa ngi ki political party ba ngin peit ïa kata kaei kaba ka expert committee ka pynbeit ïa kata ka kam, lane kaei kaba ki buh ïa kita ki bynta kiba ïadei bad ka reservation policy. Te ngi ong to ngin ap ïa kata ka por. Hadien ka 6 tarik ngim tip katno tarik ïa kaba kin khot ïa ngi. Te dei na kata ka daw ngi wan tang ba ngi phi shisien pat ban kyrsiew ïa ki lane ban pynlong ïa ki ba ki dei ban stet noh. Te ngi khmih lynti ba ka sorkar lyngba i Chief Secretary ba don burom ïa ka in pyndep ïa kane ka kam, ka sorkar in thah ïa ka sorkar ba kan leh noh kham kloi ïa kane ka kam. Te khyndiat ngan ong ïa phi ka dei ba kane ka additional, let's say ka additional points kaba ngi ai kaba ïadei bad kane ka reservation policy. Ngi ïohi ngi sngewthuh shakidar ba kane ka juk kaba mynta kaba la bun ki khun samla jong ngi ba nang ba stad ka dei ka por jong ka jingkyrduh kam. Te ngi sngewthuh ba ka sorkar kan ym lah ban ai, wat la da la pynbiang ma kane ka reservation policy, kan ym lah ban ai kam lut ki khun samla. Te ka dei kaei kaei kaba ngi pyrkhat kum ka movement. Ka long ba sa kawei pat ka jingai jingmut jong ka sorkar ka long ba la kumno kumno ruh ba kane ka bhah thungkam kam dei tang ha ki government job, hynrei kan long ruh ha ki private sector. Te ngi khmih lynti ba ki private sector kiba wan ïa ka ban invest, kiba wan ban leh ka business ka jong ki ha kane ka ri ka jong ngi, khlem da ong ïa kano kano ka bynta, hynrei kiba dei private sector kin ai lad ïa ki samla ka jong ngi ba kin ïoh ban rung ha ka jaka trei jong ki kumba ai ka sorkar. Lehse ngi lah ban ong sample kumno 80% ki ban rung ki trai jylla. Namar balei ngi sngewthuh ba ka ri ka jong ngi kiba bun ki khun samla ki la long kiba tbit, lada ka long ha kano kano ka bynta ruh. Ki bun ki khun samla jong ngi ki bym don kam hangne ki la mih shabar ban leit trei kam. Te ngi khmih lynti lada kine ki private sector ruh kin, ka sorkar ka ïoh ban buh ïa kine ki kyndon lane ban shna ïa kine ki kyndon aiñ lehse ka ban pynlong ïa ki private sector ba kin hap ban leh kane. Nga tharai ka jingïohnong ka dei ka jong paidbah jong ka jylla. Bad ngi khmih lynti ba ki khun samla jong ngi kim don kam ban mih shabar na ka bynta ki kam ki jam ka jong ki. Hynrei ha ka ri la jong kin ïoh ki kam ki jam ka jong ki. Bad kata kan bteng na ka por sha ka por. Bad kan long ruh ka, lehse kan wanrah ruh ïa ka jingmyntoi ïa ka ri ka jong ngi hi baroh kawei. Kata ka dei kaba ngi la ai mynta na Chief Secretary ka dei ka jingai jingmut jong ngi. Chief Secretary, ka dei ka jingai jingmut pat. I ong ïa, i pdiang ïa kane ka jingai jingmut jong ngi. Bad i ong ba in ym lah pat ban leh ei ei marwei, i ruh in hap ban ai jingmut sha ka sorkar ïa kaei kaba ngi ai jingmut. Te ngi ruh ngi khmih lynti ba lyngba jong i ïa kaei kaba ngi la ai. Te ngi sa peit kaei kaba, kaei ka sienjam ngi shim. Nga kup ba ki thaw ïa ka expert committee. Hato ki ki political party ruh kiba dawa ban pynkylla ne pynbeit thymmai ïa ka reservation policy ki wan ne ban buh ïa halor kata ne, ïa kane ïa halor kata. Kumba ngi i haduh mynta ngi ban ong ba ngin kylli na Chief Secretary ngi khlem kylli ïa kata mo. Hynrei kumba ngi i hi ma ngi, ngi i kumba la jan baroh hi ki political party i kumba ki la klet. I kumba ki ïohthiah. Khamtam da kaba burom ïa ki political party kiba don ha ka bor. Mo, ngi i kumba kim da don concern haduh katta katta ïa kane ka reservation policy. Katba ki khun samla jong ngi pat ki la nang jynjar, la nang jynjar khamtam ha kane ka por kaba kyrduh kam jong ngi. Dei na kata ka daw ngi sngew ba ngi kum ka kynhun hi Namar kum lehse ngi lah ban ong ha kawei ka kyntien ngi dei kata ka movement kaba ngin ïai kyrsiew, ngin ïai pynbna lane ngin ïai ong ïa kiwei ba ki dei ban pynstet ïa ka kam. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi. Te ngi khmih lynti lyngba kane ka jingwan ka jong ngi ruh da kaba burom ïa kiwei pat political party ba ki ruh kin mih shakhmat kein ban wan lang ban ïarap lang ïa ka sorkar lehse lane kano kano ka bynta ban pynlong ïa ka sorkar pynstet ïa ka kam. Lehse lada ma ki ruh ki wan lang khmih lynti ka kam kan stet bad kan lah pyndep ha ka por ba biang. Namar balei ba ban construct ïa ka committee hap siew lehse ïa ki jingdonkam baroh. Bad i Chief Secretary la ïathuh ïa ngi ba ka don ruh ka office wat ha Delhi ruh ba kane ka expert committee ka don ka office hangthie ruh. Te lehse sngewthuh lada ki la buh office hangthie ruh ka mut ka jinglut ka dei kaba bun. Te ngim tip kata haduh katno tang ba ngi shu kylli Secretary ba i ong ba ka don ka jinglut na ka bynta kane ka kam. Bad ka dei ka jinglut kaba hap pynlut na ka por sha ka por katba kane ka kam pat lah ban pyndep. Kumba ong ïa phi ïa ka jingshisha kaba donkam eh ka long ngi ap ïa kata ka por kaba kin sa khot biang ïa ka all party meeting. Ynda ki la khot ha kata ka por nga tharai ka dei ka por kaba biang eh ïa kaba ngin sa ïoh ban ïakren. Mo, ha khmat ngi mynta lehse lada ngi shu, ba ngi shu ong eh kumta ruh lehse ka don kaba donkam shisha ban buh kata ka office, lehse ka dei kaba donkam shisha. Te hynrei ngin sa ïa peit ïa kata kaba kin sa khot ïa ka all party meeting haba ngin ïa don ryngkat. Ha kata ka sngi ngin sa ïa kylli bniah mo. Te kyrpad ïa phi ruh phin ïa shah bad ngi. Te ap ïa kata ka por, nga poi kata ka por ngin sa ïa kylli kaei kaba, kaei ka daw kaba la pynlong ïa ki ba ki hap ban buh office ha Delhi kumjuh. Phi sngew kumno ba kine ki political party khamtam ka VPP mo ba la ïa khih paidbah katto. Hynrei haduh mynta kam mon shakhmat ban ai kumba phi ong phi mynne ban ai jingpynshai. Ngim don ban ong ïa ki political party ïa kaei kaba ki, hynrei kawei ka jingwan ka jong ngi lehse ka long tang ka jingbtin lynti ïa ki ruh kin wan. Ka dei ka jingkyrsiew lang ïa ki ruh, ym dei tang ïa ka sorkar, ïa ki ruh long ka jingkyrsiew lang ba ki ruh kin wan kein ban kren ïa halor kane ka reservation policy. Kumba ki la ïakhih, kumba ki la ju kren na ka por sha ka por, kam dei kein ban shu kynjah na kumne. Ngi khmih lynti ba kane ka jingwan ka jong ngi ka dei ka jingpynkyrsiew ïa ki ruh kumjuh. Ba ki ruh kin wan kein shakhmat ban kren ïa halor kane ka reservation policy. Khamtam kiba don ha ka liang jong ka sorkar. Namar ki kham don ka chance lehse. Namar balei ngi sngewthuh ba ka ri ka jong ngi ki bang ha kano kano ka bynta ruh. Ki bun ki khun samla jong ngi ki bym donkam hangne ki la mih shabar ban leit treikam. Te ngi khmih lynti lada kine ki private sector ruh kin, ka sorkar ka ïoh ban buh ïa kine ki kyndon lane ban shna ïa kine kawei ka kyndon aiñ lehse ka ban pynlong private sector ba kin hap ban leh kane. Nga tharai ka jingïohnong ka dei ka jong paidbah jong ka jylla. Bad ngi khmih lynti ba ki khun samla jong ngi kim donkam ban mih shabar na ka bynta ki kam ki jam ki jong ki. Hynrei ha ka ri la jong kin ïoh ki kam ki jam ki jong ki. Bad kata kan bteng na ka por sha ka por. Bad kan long ruh ka lehse kan wanrah ruh ka jingmyntoi ïa ka ri ka jong ngi baroh kawei. Kata ka dei kaba ngi la ai mynta na i Chief Secretary ka jingai jingmut jong ngi. Ngim don ban ong ïa ki political party ïa kaei kaba ki, hynrei kawei ka jingwan ka jong ngi lehse ka long tang ka jingbtin lynti ïa ki ruh kin wan. Ka dei ka jingkyrsiew lang ïa ki ruh, ym dei tang ïa ka sorkar, ïa ki ruh long ka jingkyrsiew lang ba ki ruh kin wan kein ban kren ïa halor kane ka reservation policy. Kumba ki la ïakhih, kumba ki la ju kren na ka por sha ka por, kam dei kein ban shu kynjah na kumne. Ngi khmih lynti ba kane ka jingwan ka jong ngi ka dei ka jingpynkyrsiew ïa ki ruh kumjuh. Ba ki ruh kin wan kein shakhmat ban kren ïa halor kane ka reservation policy. Khamtam kiba don ha ka liang jong ka sorkar. Namar ki kham don ka chance lehse ban pynbor ïa ka sorkar. Te ngi kyntu ïa kiwei pat political party, ka dei tang kata, ngim don ban ong ei ïa ka jingbym wan ka jong ki. Hynrei ngi khmih lynti ba kane ka jingwan ka jong ngi kan long ruh ïa ki ba ki ruh kin shim khia ïa kane ka kam. Khnang ba kane ka kam kan long kaba jop kumba ngi khmih lynti ha ki jingïalang ba la dep.